Hallelujah. Hallelujah. I ngo you blay haganega pod jan mid jonganega sngi. I ngo you blay bing yobanya shempat bat pi ki para bengi beij baro bat ki lok ki jor ki beij ban yor sngo ya ka kubor haganega channel na ka wega por shaga wega por. Haganega jan mid menta ka don ka kubor ka bakerpang ka bangakwaban ayaslok hagane por menta ngin pulin na sti ka baneng kong saki Thessaloni klenong ka ba ar ka dekot ka baneng kong tiktin ki ba ong kumni namar mapihi piatip ko prabnget syapang kata ka jingwan jongi hapi bakam somlong kabale no syapang kata ka jingwan jongi hapi bakam somlong kabale no ngai ngo yu blay na kamta ka jingalap ye ka gospel ha ka ba ki don ki por sisa kum ki nong kwai do kha ha ba ki lech se ki wa ki ba he le ki ba rit don ka por ba kim yo ki wan thli henry ki briu ki balam lin ha kata ka jing ai ka bo blay u bo ki ban ich ban kwai kim jo sanga la ka long teng teng ka ba le no ka jingalap ye ka gospel ru ngilamat ngila shem bon sin don ka por ka ba ngila a telut met ban sim la pelut bot bat bor yak ban penkre ban ai ya ka jingalap ye ka gospel don ka por ka bam don ka jing seso la ni ngila ban ong kumba ong after Paul ka ba le no hagan ega por manta ngas ngaungu yo blay ban perkat ban kenmau ya ka balang nado bakalas dang ya ka evangelism department house name ar hajar lai nado bagas dang kala ya ter badon sibon ki jaka kabing yoi kam shamlong kabaleno dashisha usumbai jong ka gospel yaw balabet ulong ka jinggerku hagan nga por nga kwa ban flash sim tum ka jingken mau ba pintip namar kum kini ki jingya lenti lada ngim yatu mangi ki ba lej bat ki ba pendon kam ya kata ka jingalap gospel daga kenhun evangelism department lese kilaban ja hakisla klem don mono batip na kata ka daw ngidon kam ban bu jingken mau yaki hagan nga por nga kwa ban penken mau ban sa jingken mau ya ka wei ka jing angnu jongi ban le shaka wei na gishnong satan ribhoy kata ga de ka dotli ngila penkre ya kata bat ngila yo ban ya le ha kata ka jaga kadeg ar pukundai terik jo benai January jonggas nem ar hajar nyo ngila mi ni silong hagapor janmit hagapor kumbalai baje bat ngila poy ha kata ka sinong dotli hado nreu siteng namar bagas new palat ka surok kampat don surok rong bat kadang long surok hendau di surok kala long ka surok klau henre ai ngo yu blay habangila poy haganega jaka namar bangil yo ban pentip lepa kebreu ke badon hagatoga jaka kilap diang sngob ha yangi bat kilap pen kreru hagrukom
kaba I kodor bat kaba I tenar shibun kata kajing pen kre jongki ngitang sepoi ngilate ya ka mat PA system ngila pendep ya kata kajing pen kre haga bangi point riu siteng ngila pendep ya kata kajing pen kre bat ngila yo ban sedang ya kajing sengpat haga por nyau siteng haga ne kajing let ka banangkong lai lam jing seng da I ba ti jala we ne ki member jong ke evangelism department but haga daga por ngalalong we ne ki nong yalam jirwai talong gerkom jonga haga por ga bangadang klan ladang ayo ban yalam jirwai ngas ngeu hun ga masim namar ngas ngeu tu kade ka we ne ki jing ai ki jong ublay haga daga por la ya let rengkat but we ne sakri jong try I pastor H kriem ibangi khot it iba action day ma iba la ai ke jing lap ka banang kong haga ne ga jingle jongi haga ne ga jaka ha dotli but day haga ne ga mit kabangi liyo ban pelong ya ga ne ga jing seng but ka long ke ka ba kodor hadu kata ngilas ngau thu ka ne ka jing let jongi kan long sisa ka jing let ka ba don jingkerman but da sisa hadin jong ka jelap gospel habau sakri jong trai la khot saka jingpen kentang bayo don manu ki ba kloy ban kala ka bomot ban IT ka jing im hau trai lai ngut ki long kmi ki la wan ha kata ka jing sang royo trai kata ka de ka jing let ka banang kong ki man sim ke ba kodor ki la wan pa shau trai ki la IT bat kalalong ka jing kemen ka ba kraw tang ha ka sin let ka banang kong lai ngut ki man sim ki la pa shau trai komta ngila le pa din balwan ka jing seng bat ngila yo ban pen bet pat saka we pat ka por ba ngin yo ban let namar ki bon ki jingle jongi ngim sham yo ban let kloy bar kala poi hadu ar peutri ubnai Disember ar hajar nyau jong gaju kesnem ngila let hagade ka sin ka baar bat ka de ka sngi pale onda habangila don hangta kade ka ju sngi pale haga jinglet ka banangkong bat ka jinglet ka baaru kaju haga sngi pale haga de ka jinglet ka baar ngila ledda ka jinkman ngila mi na selong haka por khandai siteng bat ngi poi sati khat ar siteng kani ka jinglet jongi hangne namar ngila ngautu na ke laingut ke mensim ke balawan IT show try ngilas ngautu ya kala ka babe nge don kam ya ulum jingtep nge don kam ru ya ka jaga ban chna ying mani but na kani ka jing yale sitom jong ke evangelism department man wat ki lat kelenti komta hagata ka sngi ke bangin lek ka bangin lek man sngi ngem shamla penlong jingseng ni pendap ye gene gi ar teligi kam ban lek shalom ban theo ya kata ka jaga lom jingtep badro ngela yo ban theo ya ka jaga ban chna yeng mane kane galong ka jinglek ka baar yero yo try ka jinglek ka balai ngela let how bnai April lai trik u April jong ka snam ar hajar pra ngela mi na selong lai baje ban ngela poi san siteng kalalong ka jinglet ka bakam pen hairstyle unong nya kali nakata ka daw hakata binglet lai kanta ngila poi do tang kumba ar kanta siteng
Ango yo blay bar hagan nga jinglay ka ba ar. Lapen bed ba mga i pastor BP pos ngap in yalam ya ka jing seng. Balapen bed ban pulid wai dai master ti jala. But hagan nga jing let ngela let rengkat but wenig sakri dong try. Ibat longro usketri jong ke evangelism department ha kito gisnem kibangis dang yaka. Ha kataga por ngela yo yaka ban pelong yaka jingseng ha kabau sakri dong try. Ula ay yaka kubor kaktin ka jong play bat kane kalong kajing bet sembai hagasin kabaar. Onda habala wai kajing seng haga por men mit ngila mino kendai bede. Bat ngila poi hak walpeti haga por kat ar bede. Haga tugi por bon kisin yakabangi sa hapok walpeti namar ki don ki kamra ki bakerpang yakabaka balang kapen kre. Bangin yo ban tiamit, habangi samit, habangi letmit, ngi one mit, yo ban tia ha katoga building yakabalachna kerpang. Aingu yo blay yakanega jingseng, yakanega jinglait kaba aru, kalong kaba say so si kadi e. Ka jinglait kaba lai. Ka jinglait kaba lai. Kadai ka jinglet kabangilet ha ubnai April ar pulai terik jong kasnem ar hajar prahi ilami na slong ha kapor ar baje bat ngilapoi ha dotli san baje jan mit hagan ega jing seng I aingo yo blay by wene ki member jong evangelism department iba Morgan Kashnga ila yoban ya lam ya ka jingseng but I pastor je bendut ila yo ban pule duai but hagan ega jingseng hagan ega jing let jongi kabalai ngela yo sendon ban penkentang ya ke kon jong ke parabenget ke balawan ban pediang yau Jesu ke lawan ban ra ke kunlong jong ki bat ngila yo pen kentang ye ki hadu reungot ha kata ka mit ka bang yo ban le bat ha kata ka jingseng kala pen kemening isikadi e bang ngila yo ka wei ban pen kentang ya ki kunlong kumbau Jesu ulah hikai namar yala deru ulah sya pen kentang bat ha kan ye ka ju ka sengipat hagan ega juk kasngi nyelabate kapor ar benta kawaipat na lor ke bapen kentang ye ki kon kawaipat ngiyo ban pen kentang ya ka yeng mane ya ka balapen yeng ban pendon kam ya ka na gemta ka buram ka jong blay ya ngo yu blay na gemta ka ne ka jinglet jongi kaba yo I yo so jong ga jingerku ha kaba ngi yo ya kaban pendep ya gani kam bat ngi aingu yo blay ba ngi don ga jinget ka kam jong blay hang tu kan nang roy aingu yo blay ha gani ga por ngi la yo ru ban penbet ba nadu kini ki lai tiyo menswa ngi la yo ban penbet ba ngin let ban jungo biang ya kene ka balang la shai ka sngi ka bangin yo ban let nang ni ka de ka ar po arterik jong no bnai jun ngin yo ban let jungo ya kene ka balang la shai ka sngi ngange scam ublen kar ku ka jingle jongi la shai ka sngi kan long ka ba don buram kan pen kmen ge pra bangai ngen yo ban kan tu ban sneng ye ki ngen yo ban kren ye ki ka tin jong blay ngen yo ban dia dwai ban dia slak bat ki bat ngidon ka jinget kan no ka don tu ki ka sliang hir bagi sakri jong try ken poi la shai ka sngiru kom jo
Ya royo try to try kerku. Yakin egin plasam sim ki bangi yo hagan ega janmit menta. Ban nga kerpat ya pigi parabunge ban kan maulam yang ega jing duai. Habangi lej ya ka kam ka jong blay. Ni lej da kata ka jing aitilut hau ka kti jo kan long lem rengkat bat ngi hangno habangi don. Ya royo try to try kerku. Na kabenta ka buram jong. Amen, but amen.